Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay pibaro kini hilong ki khubor bamta kasni. Kiseng bhalang bakseng santer thai kila dawaban pensitom yu Superintendent of Police ka East Khas Hills Uritu Raj Ravi halor ka jing keno ba upersang ban penkik jubor ya ka kong bendas im kadang syang sya jing it a parking lot marjan ka additional secretariat sya hospital ha kamit sing satjan. Ha ka chithi shu chief secretary ka jila ba DP Walang working president ka khnam ulo ong kombayo I na ki khubor video USP ka WKH ha ka jingdum jang ka miet jang ka pratrik ujiliu khram ka jingidan lang kinu ki magistrate ila persang banten kendria ka kong bendas ka barang sya jingin la sausngi hajan ka additional secretary. Ya kani ka jingjia baro layo ring video de kilar pathai khubor bat om bakla ban ong bahadian bape kini ka jingjia ki nong shong shong ka jilla kila du e ka jingshania ha ki pulit ka district hapo ka jingyalam USP kumta ngi dawa jul badai ban wengno mardor USP khnang ban wanra apat e ka jingshania ki pai ba ula ong ha ka shithi ujol shaka director general of police DGP kong Ida Shisha Nongrang president ka hito ula ong ka jingle USP ka jingbom buram ya ka hokki briu ban ya lumpat na ka bajai jai ban nikhi ka balayada da ka article 19 1B jang ka BP Shisha ka ri kalau ong ya bakat kum ki briu basaki badang lang hagani ka jaka USP hagani ka mit ula buan ka balak temi ya udak jingkli halor ka jingshania ya umi USP Jongi nila kaji thui kedai bani kendo yau chief secretary hindai himda na po sorta mencabar te nila wani kendo noi additional CS te nila awan air ko ke city sai DGP te kani ke city ka bagni ai ba kani ka jingwani kendo ma jongi yang additional CS kedai be halor atau ka jingjia ka phat janmit ang te ka caka wa sya khan I wei long kumi jawade mo de jongi te kumbang lai I hina ki video na ki clips ki ba borok pai ba lagi kapau bam internet ya katu komle jong ki bor bari ban bat ya ai kham tambe nakale mon jong SP te nakale ngo jong nilai kran badi additional chief secretary nilai ong I ba haka bakot hi haka jisisa ki tenat polet kiran kami haji kersan jisanya jong pat ba kang bakin la menteri kamba hene katu ka jingjia tu sini ka lesi kan penpau ba ka traffic ketika police department kam terikam bat lesi kan penduk jingsania hakmat jong pai ba ya ka police department kena kalian ka jongi nila ai jumut lutda ka jungtho bat nila kren guru ba kenang ba ki pai ba jingsania ya ka police department nomor umbi barok yo sini dan kat tu kat nengut iba penbun 6 ya ki babun malang te nak bentar ka jinga ibet ya nanti nak kalian ka jongi ya bu ka jing dawa ba government ka dai ban kendria no yang ni USP mentah kenang ba ki pai ba sanya ba biang lah ka deka sota nomor lada ka government kampung kerja yang ni USP wat hadin ka tu ka jingjia ka prateri kan pa government ka support te ku kini jingle kit kabam ha kata pada ka jing chat pai ba tena kalian jong additional chief secretary ulai ka jikit ba ya katu jing ai jongi isa simru ya report na DGP bat kinsa le ya kam jadi kini mana kalian government kan le ya lor kani Namar ba Thomas satu kasi ya kata kani ka sithilu ka de lor kata ka jing le jong SP kumbal apa wi ka pa bai ba la shok ha mo de la ki bor jo ka anti ki ya de kane kalenti haka jingbu ai kin ya chum sheneng ban wanra ya ka kalon order le se ki babon kena samla jongi kengat ha ka jing khaput no anau kamdai su kan ka jing kamdai su ka pulasing ani ka jing khaput bo haka jing sinyo ko jongki e nakale ka jing penrem bahaya kan dia bat nimla ban len hak ini kinjak senam jumlah adam nila yo I bahaya kata ka jing pendan kambakla jogi bor kulit ya ka bor ka jongki lada ka dai ko mengala jikren ka por lada ka dai ya ka jing jaji ba che apa mulai lada ka dai ka jing sak kom ker gas ki dukan jogre pai ba angni hapo jan DC office lani kiwi ko jing jang nila yu kinong hikai ru di beli basya sak kom ker gas sak shot sak bom de kani kala on rak ka tren ba uplut ulak beli kat mamon
kini long ba sni wa ka song ka government pada ba kan te la kam kum ya kini bentar na kalian ko jugi na kapor sa kapor nila ong ba nila bu ji clear government ru sanu ka don kataka Police Accountability Commission pi hau araja hadi kajingwan juga Meghalaya Police Act ketuka ain kala patai saya kedar ba hapo lai benai joka jingwan joka ka ain ke government kare constitute ka Police Accountability Commission kare commission kan pait ya ka jingle thurmur ya ka jington undang ka bakal thurmur joki bar ai ya joki polis ya ka bor ka joki kan hande hadu mentang pada yang iba le se kam don ka ka jing simkhya ba na kalian ka sarkar bar habakut di ka jing siapa ba ka accountability ka lek bet sa ka government bai maka di government ka ba ko sinsar yang ni harga jala ka jongi ke jikit klik jiba klik ka de be government